ki khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. Kamon ban long slur, ringkat bat kaman ba Shongkhia, ka Shong ha ka Jinglong scam, bat jingjit bastard jongi. Ka Tata Harrier, ka Kali ka ban Sanya ka Lintia jongpi, ka La ban long ka jongpi minta. Book ya ka Tata Harrier ha Frank Motors, lat korngi, leni phone hau number hinyo not sausan ar, not hinyo khandai hinyo lai. Ka soyong CNRD block haka khatway tarik untuk opera arajar arfulai kala perlong daga jingyai rally balakawe lama da block development officer Dr. CJK Wardri haka balai shimenta da ginong tre jonga block ki dkhot jonga cluster level federation ka village organization bat ki self help group hadian ka jingyai rally lapun buat patsa ka jingyalang da ka jingpuli ya ka jingshim smai Balayalam daka block project manager rengkat ki nong yashimenta. Hashwa ban sam ya kisernot shaki Central Government Health Association u Dr. Wajri ulapan sengutu alor ke jingdon kamban penkut no ya ke jingsha thambor jongki kentai. Hadian balasam ya kisernot shaki CGHA layo ka jingkren na tanat ka kot kya ke Dr. Nongrum ka jingkren na ka office jong Child Development Project Officer ka tanat social welfare Kajing keren na kadekot jongga Women Commission kasamla Ivanisha Pathau, bat kajing sam yaki memento shaki resource person dau block development officer. Ngidon pangidei ban penhe pensan ban ai kat ju kajinang jingsta ngikun kentai bat shenrang da kajinga trai lang ninya keren persya ya kajing penbor kajing shongkha khna bat kajing sha iben haye hasan Ninikaya ki akor babha Yaki kun shenrang rukumju Ninyen persya yaki nu ki jing pan ben Yaki kentai kena Klem narandien Ban yo yaka hok jongki Nginwan ra kajing shingan Bat jing kersyan Ya baro ki basha ban ben Dakap jing burom Bat jing yada yaki Nginum la bat shim Yaka an hak
Bat ngin pen sapriang. Ya ka syong sup syong san. Shabaro ki long ying long sem. Haman kishnong gitaw. Ngin yeng buat kersang. Naka benta ki basha sha leben. Ngin pendu no ya ka jing sak jal. Bat ngin kren persya. Ya ka jing sha leben. To, lenta sa yen nak lenta kishin rang mo. Tera yang ka kishin rang. Ka jing leben. Kadai ka babakla. Kinu ki benta. Ninyeng bat nyakren. Persya halor ka jing leben. Nin burom ki kencai kena. Banyi kishin rang. Banyo na ka benta ka hong. Nin long ka suryada. Na ka benta ki kencai shin rang. Haka imlang salang. Nino maila di ka jing sha leben. Ninyarap ik intention rang. Bagitip ya ka hok jengki. Ninwanra ya ka imlang salang. Kabashingan na kabentaya.